Kawai ke yang kabala shna malumala kabada dulup chat sngi kencha stress kala sha bamdu hagading kabala kelang bha ha ka khat phra tarik uno pra ar hajar ar pulai ba kane ke jingja am shimla dan bamensal kibor penya shnong kli tho ba kane ke jingja kala ja kapor kumba khat wei beje bat kadai kabala long trai da munna ahmed bala subajor ba jing sedang jong ke jing pulu kadai namar ke jing klat ban penlip ka gas Kidong ilam shnong kiloong bagane ka yeng kabla shna malumala di kiten bat kelentang snap hadrong jong ka Meglaya Rural Bank. Bala shna ya ka yeng sa ka shipor na gabenta ban pensyong pensa ya bunmut kinong balasngi. Ki pulit pelip deng kila 1 poi mardor bat kila yok ban tem no ekane ka deng shwa bakan por syakiwai pat gijaka. Bagi jingla ban poi kloy ki kali pelip deng ka dairu bag surok ka kene ka shnong ka kluit bha namar bagadon ka jing pun kuat shnong. Kibor punya shnong kilalit banjurip ikan ke jaka bat kila sengu kendet balasna yakum kane ke jingtai kabalawan ban syong da kinong bala ki babon hi ki badena bar ke jela Nagaliang UMLA ke South Shillong constituency uba asan bor sulai ulalit ban jengok ikan ke jaka kabala sya abam do ha kading Kani ka jingja jong ka yeng kalong ba korkom sna ya ka kalong kum ka slom kamdan ganu ka jingya ta kide ki yeng jot yeng pei ba pandak kani ka yeng simen bat kinum na like na gini ja jingja tingi kerpa de ki bor kum ka muda kum ka police department kan check igini ki illegal settler hangni what you try yeng bombot ki bukan ni kendon juga jik senaya jik semua ni kerpa ba menta bakin shimi ka stand action kani ke penting hi new trying ulong baile persiap ha nomor baru jik senaya jik kilong bomdai kilong hukum ke bomdai